Haka arphau sau tarik jeliu arhaja arphau lai, Kakasi Disabilities Association, kalajit thamai yakinongkit kam thamai jong kasamoy arhaja arphau lai hadu arhaja arphau pra. Hakani kasi uba shanlang waklang u organizing secretary Khasi Disabilities Association Central Body, ulai dan bentalang hakate kasngi banpen skam yakinongkit kam kiba kaseng kalajit thamai u Michael Tongni president nalor kiwei. Hakate kasngi uba shanlang waklang ulakantu yaki dekhot barok baki dei bantre shitham ban shakri yaki briu ki badan ka jingduna haki dekhot mat bat ya ke imlang salang. Ulong bawat la ki long ki briu ki baduna Henry la nyon ben yaki kabha thungkam thungjam kawei nakimat kabala ban aija ajingbam yaki batolot bor ban ni imringkat bat kiwei ki babiang Henry la keni jendat bat omshem la thung wat ya kabha kerpang kabalabu daka sorkar kmi haka RPWD Act 2016. Ula banrap bana kaliang jong kaseng kan sa 13 ya ka sorkar lada jia banang ni syakmat ki bha balamang kerpang kim terikam. Kaseng Khasi Disabilities Association Central Body menta kasni ka arp sauterik benai bandreu arajar apulai layo ban penskam ya kinongkit kam batmai bat kinongkit kam bopura jong ka West Kasil District unit Nongstoy. Hakan kasni layo ban penskam ya kinongkit kam nadu ki president secretary bat ki khot bopura jong kaseng. Hakan ega sniru layo ro ban yakran halor ki banta ki ba ka sarkar kala mang kerpang na banta jongi ki breu ki badon jinguna hit khotmat ka banta ka banakong ka badang sateng ha ka baide bat ka bha thungkang thungjam ha ki department bopher jong ka sarkar watla ka sarkar kalamang 100% na banta ka ki breu ki badon jinguna hit khotmat ha ka bha thungkang thungjam ndrai hadu menta ka 100% kap patrikam pura tade nol kane ka benta ba kaseng kanom shong klik ti nang ne sekhmat ni ai budin hagi department ba pher ba ka sarkar ka dei bat patrikam pura ya ka bha ka balamang kerpang na benta jungi ki breu ki badan jingdana ha ki dukhan men ka benta ka baar ka ba kala don ru ka jing yakran bat ka sarkar ha ki por ki baladap ha ka bang patrikam pura ya ka special job card ka job card ka balamang kerpang na benta ki breu ki badan jingdana ha ki dukhan men henre hadu menta la issue tang ka special job card krem patrikam hangno ro te kumta na kalian kaseng ha ka ba ide kene ka benta ro kaseng kanom shong klikti ngin yai budin nang ne sekman bat ka benta ka balai ka dei ka by school fees lane ka college fees na ka benta ki bro ki budon jinguna komen kane ka benta ngibu ka jingkerpat na kalian ka sarkar bat ki bor ki bahalor bakin kmi bat kin peglam na ka benta ka jinge jong ki bro ki budon jinguna ha ki komen ba ki badang pa ban pule ha ki college ba ki baduna kayo kekot ba lengba ka bai ka jingerap jo ka sarkar ban peduna ya ki bai college lane ki bai school kan ai mensim ki ba kinum pep school no shitempor bat ka benta ka ba sau kalong ba ka job card o ka BPL card mo ka sarkar kumbalamang ki wei ki benta lane ki bha na benta jongi ki bro ki bedon jundona khonat ka sarkar ka bha karpang ro ya ka job ka BPL card kumbayo lem ki wei mo ki bayo khawration ki bayo ukhaw kaseng Khasi Disabilities Association amanta kasni ka khot ka wer ya phi baro ki breu ki badon juna han khotmet ki basong basa ha West Kasil District Nongstoin bat ki bamarjan ba phinwan sekhmat banwan register yelede rangkat bat kaseng Khasi Disabilities Association thanang ba kaseng kanio banyara nag banta ki jinge kandu jompi hakino kino ki banta lah kelan office sarkar lane hakino kino ki banta nang ba kaseng kan yo banle ki ki ba don kam nang banta ka jing man toy jongi ki bro ki bedon jiguna ki to kan